Ka jingïasyllok seng riewniam Salesian jong u Don Bosco Bakhuid kan dap 100 snem, ka jingwan ïuh kjat ka jong u ha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Ha une u snem ba kyrpang ka jingrakhe ïa ka jingdap 100 snem, la sakhi shibun bah ki jingrakhe burom ha ka jylla niam bah Shillong. Mynta ka sngi ha ka 1 tarik u Risaw 2022, la wanrah ïa ka snap jong u Don Bosco Bakhuid na Don Bosco Shrine Sohra, ban buh ruh shi bnai ha Don Bosco Technical School Shillong, na ka bynta ban ailad ïa ki paidbah ba kin wan duwai bad leh burom ïa une u riewkhuid. Khyndiat shaphang u Don Bosco, uba long ruh uwei na ki riewkhuid jong ka Balang Katholik, uba la im ban trei bad ban shakri ïa U Blei, da kaba hikai ruh ïa ki khun samla ban im ban burom bad ban ïeit ïa ka kam kaba ki trei bad shakri ruh ïa U Blei da ki kam kiba bha baroh. Haba kren bad u Provincial ka Shillong, Provincial Salesian, i Father Paul Ophinro Lyngkot, i la ïathuh ba une u bnai u long ba kyrpang da ka jingwan jngoh jong u Nuncio bad Father Rector Major Father Angel Fernandez, u nongmihkhmat ba 11 jong u Don Bosco Bakhuid. Bad Rector Major Father Pascal Chavez, u por u la shah kein, u la ai, u la wanrah ïa kane sha kane ka dong sha kane ka mih. Kane ka dei ka jingai kaba khraw tam kaba ma ngi la ïoh ïa kane snap jong Don Bosco. Snap jong Don Bosco ka don ha ka kti kadiang kaba kawei na ki bynta ka kti jong Don Bosco ka don hangne ka met jong u. Ba kane ka dei ka jingai kaba khraw tam kaba ma u u don ryngkat bad ngi. Kaba ka mynsiem jong u, doh snam ka jong u, ka shlur jong u ka don ryngkat bad ngi ha kane ka dong sha kane ka mih. Te dei na kata kane ka dei ka jingai kaba U Blei u la ai kyrpang ïa ngi naduh ka por bad haduh mynta mynne. Ba kyrpang eh kaba ma ngi la wanrah ïa kane ka snap, la wanrah hooid na Sohra ban don hangne ha Don Bosco Technical School. Te kwah kein ba u paidbah jong kane ka dong sha kane ka mih, kyrpang ïa ki paid jong ka Shillong, kane ka Ri Khasi Pnar baroh kin wan kein ban ïakynduh ïa u hi, ban don ryngkat u Don Bosco. U Don Bosco haduh mynta u dang leh ki kam phylla ha satlak pyrthei, u dang leh kam phylla ruh ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Te ka jingwan jong u Rector Major jong ngi ruh, Father Angel Fernandez Artime, ban sa wan naduh ka 27 tarik haduh ka 30 tarik, un sa don ryngkat hangne. Kane ka jingdon jong kane ka snap hangne Don Bosco School, kaba ma u ruh un sa don ryngkat bad ngi ha ka sngi ryngkat bad ki khun samla jong ka dong sha kane ka mih. Te un sa wan lang naduh ka 27 tarik haduh ka 30 tarik. Ba kumjuh kaba sngewtynnat eh shuh shuh ba u Archbishop Leopoldo Girelli jong dei u Nuncio jong ka ri India, kaba ma u ruh un sa don ryngkat bad ngi naduh ka 29 ka 30. Ka jingdon jong u ruh kyrpang eh ka dei kata ka jingai kaba khraw tam ïa ka balang kaba u Don Bosco u la ai kyrpang eh ïa ka balang, ba ka balang kein ka la khot kawer ïa ki khun jong u Don Bosco ban wan sha kane ka dong sha kane ka mih ban trei na ka bynta ka balang, na ka bynta ki khun samla naduh ka 13 tarik u Kyllalyngkot 1922 bad mynta u snem 2022 ka dei ngi dap 100 snem. Ïa ki kam phylla kiba U Blei u la leh kyrpang ïa ngi lyngba ka jingïasaid lem jong ka Maria Theisotti, ba kumjuh ruh ba ka jingdon ryngkat u Don Bosco, phi kumno ka balang ka la ïar ha kane ka dong sha kane ka mih. Dei ha katu ka por kaba ka balang ka dang rit, hooid, lyngba ka jingtrei shitom jong ki Salvatorian, para Salvatorian, hadien ki wan ki Jesuit. Naduh pat naduh 1922, ki khun jong Don Bosco ki la trei shitom ryngkat bad ki phadar jong ki jylla niam, nangta ryngkat bad kiwei kiwei ki seng kynthei bad rynïeng kiba trei shitom, nangta ka balang ka la roi ha kane ka dong sha kane ka mih. Te mynta u snem kaba kyrpang ïa ngi khun Don Bosco ngi ai nguh ïa U Blei Trai ïa kine ki kam phylla kaba ma u la leh ha ka, ïa ki, kaei kaba u Don Bosco u kwah shisha ba ka mynsiem jong u, ïa ka jingthmu jong u, ka jingthrang jong u, kumno ban pynphriang ïa ka jingïeit ka jong U Blei sha ki hynmen ki para jong ngi ka thong sha kane ka mih, kyrpang eh ïa ki khun samla. Te sa shisien nga kyrpad ïa phi baroh ki paid jong kane ka Shillong, jong ka jylla bah Shillong, jong ka Jowai ka Nongstoiñ bad kumjuh ruh kane ka dong shatei lam mihngi baroh kawei. Nga khot nga wer phi baroh to wan sha Don Bosco Technical School bad phi lah sha ban wan ban ïoh mad ïa u Don Bosco, u kpa bad u nongseng bad u paralok ba ïeit tham mynsiem jong ki khun samla. Ba ma u sha un nang ïasaid shuh shuh na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Kyrpang ïa phi ki bun ban don ryngkat bad u, un sa leh bun ki kam phylla ha ka jingim jong phi shimet shimet. Te sa shisien nga ai khublei ïa phi baroh ba nga duwai kyrpang eh na ka bynta jong phi. Ba to ïa duwai lem na ka bynta jong ngi ba kane ka jingïaid lynti jong ngi ha kane ka dong shatei lam mihngi kan nang ïaid shaphrang ba ngin lah ban trei shuh shuh na ka bynta ka balang ka leit na ka bynta ka imlang ka sahlang. To kyrpang kyrpang eh na ka bynta ki khun samla kiba donkam ïa ka jingïarap, ïa ka jingïarap ka jingkyrshan ka jong ngi. Shisien khublei shibun. U Don Bosco Bakhuid un nang ïasaid na ka bynta jong phi. Ka Maria Nongshistan kan ïa nang ïada ïa phi. U Blei Trai Kynrad nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Khublei shibun.